NPP Hamau Kerwat Constituency hagas ngi balang kala prapum hadin ba o presiden rang ba jong ka blok o ba rowel lengdo rengkat bat katu kat ni kindang ngilam kilari sign no na kakam bakibat habaya kren bat kilat pathai khubor hadin ke jingelang bat ki riurang ba kabalong hakanong ba shilong uba rowel uba di UMLA bat usambut menteri rang ba abarim ke jela ulaong ba kadau ba ki resign no kadai namar ba karukom trekam kalong bait la kajong haba berap lang uba develan lengdo ulaong bakum unong ilam ba khamat bandrung shika NPP hamogrwat kaladon ke jingkta ka bajur bha bat penlong yu ban pha no ya ka shiti resign shaka party kum u general secretary bat ru kum utkhot jong ka party nakaliang jong uba sounder SKG haba panshai halor ke jingkren jong uba rowel lengdo uba di ru ukthau kurim jong u ulaong bagade ke jing shisha bat kimla ban ong haba ki paj ba ki ot ki lenyar bat pan jingarap Henry ngihap ban simye karai ha kapor ka babyang ulaong asoban yathu yapi ba ngila judai ki bala runga ke NPP house na mar hajar khat nyo hobnai September ngila election ro naka NPP bad MLA bad MC bad ngila ram te hakini ki khdiat snam kat banang ya kipor ngidang ya trehi bat ka parti NPP te hendrai hakini ki jing ya penkelan ong kit kam kensan hakini ki sengi syaki hak konstituensi mau kurwat ngi khamsoda ni jingwit khendiat hakaba ha pedeng jong kinong kit kam ki beadon hang tu kalami ka kentien ka bakia keren ha pok ka hall om ha pok ka dais ban ong ba lek la lek knang ba kimat pet nok bro te ngi kum kinong sedang ya ka NPP hamo kurwat nga kham tam nga bua join nang kong bat kirang ba bobon nang ni ka ta jur yang ni bat kalah penlong ba menin kasing alabu ya ka resignation na ka party kum u general secretary baro kum u primary member te hakabai dai bat i madang roel ba roel lengdo mai pan ila susim tangkoi karai ban resign kum u presiden jong ka mau kurwat blok jong ka NPP kamut automatically ka la dissolve ya ka komiti jong ka mau kurwat blok kibabon ki klamyo banwan nomor ba kadang dei ka por repan te kidang ya bon ki basa akut tang ita iba i brief jonga kini kinong tre party bahakmat ni nong tre party bahakmat jong NPP kabangyo ya poilang hang ni general secretary organizing secretary jong ka NPP ini executive member jong ka NPP jong ka Mokurwat te kata kadai ka bayu nukong ete wege ke personal jongar mar bangala temen no kerta sekolah asu na trekam man organize party ne kenetai kabar kalong ba imat hamau kurwat hi kamna de ba ki organize tangkawe party imat ke ya lagi jong te namar katang sungwit kumburu wala judan haki organisation mensua ke kongres ka bangi da tristom sya nang ta kan ke NPP rung ya tristom tang ba krempal larkam tenreng sumat ki ya trela ke jong ne sungwit nga nalor bam la shu ban organize ban daya kandu ki perok perjor te nga shim ne kabu nga devan ino no ya kenang mungkin lajut ban jet ikinong kiskam tangita tanga don don yung tumu namar bang ka kertaro ka sa shui banda tre kanono partilan na kanono ka political arena i don skup shui yang itamen te bahaban sisong taj no to tangita don ji tumu dag muy pat Nrei ai kersani no ki
ba ngis ngoe de jung mut bat kamda mer lagi yang ki de na ka grup ka ngis ngo tanat ngin hap kerjaan ni kenya no. Ki ya kaparti mda don tanre kadai karukom ya trei hakaba omdan kanu ka jing ya pentep la kadon ka jing development ka bahane kidon ki development ki belong detrimental kamdon kata kanu la kanu bentar omdan tenre ngi bujia melen me trei pajba ban kren ni kya ka shon jong ki pajba jong ki snong ki thau ni su kya haba kamdon hakaliang jong ngi kum kidong trei parti haka parti hapo ka constituency banam yo ibe yo i satisfactory lana i bahun mensem i bala ban penhun ya kisnong lana ya ki pajba ya kinong trei ki baju ya trei sitom na kaban organize party ban yalam ya ki pajba snong kamut ki leader kata kadai ka way te kamdan dun kanu hundai kamdan kanu te hundai ka bawit kalong kum kata ka ba ong ba lada kimwan kamat ya phetno te kan sisa ban ya don lang hang taro nomor ba unu ro badan hakanu nu kun hon lada kadon kum kata ngatrai unum ju hiro ban syong nomor ba unum la ban de kanu ka bahana benta kipai ba nomor ngi mot ba na ban thai le ndai ngikran bor na mata ki kam snong ki kam jong ki pai ba ki snong ki kam jong ki individual kam simet ki kampang ki kam sitom ngi ju ya kran bor ko me kita tai di ba ngaso i jing sisa bang i hab ban sim kloy ka rai ban resign namar la dangim resign kloy mentangin jab yang kemuja ka snam arajar khat pra mo te haba kirang ba kilong keme ki samla kat ne ki wan ban ya sngosun ya kata ka jing hab ban hab resign ban kerjaan ya ka jing resign kamun ngirang don betai ya ka ban ya trainer benta ki pai ba na jing bahai pai ba kamut ban wat lara kan poi kaput bangin habu kandidat ro ngin bo yu kandidat Jing tumu ba gabang idon ki beru ban na yeng ki ban yarar blem ki pajba ki jongi ka than ka dong than jongi te ngi sngo ban peniang ngi kandidat tang bang empat ong nakano ka group na nakano ka parti empat ong ka syong ho hindi ki persag jongi ki suku jongi ki bat ki pajba bakin ya ong lang kano ka group ka babiang bangin ya don lang hanta bat namar kata ngaru kumuway na kibala jutrei baru sikata bat ki pajba jong ka dong mo korwat Smutanat ba upusa kurim jonga ba saunar kaji i don kajing anglut kum neban ya sakrilam mane simlam kampaj ba ka khya ka son yung paj ba te ngisngoban knang ban chai ngi risanyo na ki kambaro na ki wipat knang ba ngin ai kane kajing kerkhu i ta kalau ngajing sisa ha kaba kum i thau jungai bolong i ba rowel ndo baju khot i modeng rowel apa ka konstitusi jo ka makrwat bat ru ka thain west ati ko south west bakini ki district tang mi thamai kitip ya ka contribution ka ba uni way one of the tolida jong ka state long way ni kinong ilam nadu kapor bangirang yo ka state hadu benta tang hadu ka arkat pra le se im simla ayu ndrei lodi way bala contribute ya ka ja ben reu te hot kalong jing sisa hadin ba bon tli kisnam la komban reu nyu tem ila long kumuna mai khamat te ki pajba ki skoba imla ban chu e kum tui ka constituency yo bangi klet iki kam ka ba ile le se nadu ka ba ka constituency from the scratch bong no nadu ka por ba idang job ni kong 72 hadu ba yo district tikri di kamrat ba jung ni orang ba
Ti kabadi ha kaba onle kumnu. Ngimla banong em. Habo pa ba yam uot ulenyar ngimla banong em. Tenre ngin up ekapor. At a very appropriate time ya kabangin sa decide. Let's say ba di balan the way na ki prominent figure uba long way na ki rang samlarang ba patristom bat rekat bat i. Payet ibalong way na ki nongelam jongi. Te pila so tu hi mo. Pat ki pa ba jong konstitusi ki tip hau ba Rowell Lengdo baka state bro tip. Pat ru ka ka ba ikran mai kamot kalong ka sembo kser sembo rupa. Te ka ka ba ka khti ka mon ka khti ka diang jong i kano kamot pisutu aba kano ka tarajur ka basir kai ba. Te nangno kumno banle kani ka dik platform. I think very soon ngi seshim ya ka decision ka ibang di banle. Ngiri brio ba pipa shunu what garu hills ru la ka don kalenti na por ba kadang president juga FKGP ka don ka por ba habang penyang akan mau penyang yu supreme sangmana ka PDM ka parti bang form ujob. Pada ketika por ka don ka jingkot ingaban yang wana garu hills ru ani ki jaka ka ba. Te kum kita nimar bangide ki state figure bangin le. Te apa ka nu ka jaka ka ba ki khot nga suthu ba ka jingele kalong ba ngin ra ka thong. De ngam don ji atatin bangan poi. Mo namar ka bon ki konstitusi ka bagi khat tengah habjet kai ka konstitusi kani ka Shillong South ru ka bangan jule wat la kalong ka area ka bajinjar nga namar ki wei pagi jet benrio ki ban boat nga ru still I managed to get ki boats ki bangan sultanat sawajar sanajar kamulai konstitusi ki ong manuban inherit legacy ki jong uhmen jong pi ba founder bola le bon ki tika taru ko di ko wei ka demand ka basir kai hadu mentang empat ong em le hoi Kama korwat ru ka ka bangin le ka benta uni tolida we ni ki nongelam jungi ba khrau ba Rowell Lengdo ba nomna la ban ong em ki development ka ba ulale ka taru mentangi ha ban syong nang no kumno ka afa kawan ba habo afa kum uriurong ba kum u Rowell mareng ba ki khot tolida jong ka district jong ka state lene jong ka constituency especially ngathrai kalabu yang ha ka bangan haban ai ya karai ko si ringkat omdei tang kat ne ngin sa khot ya ki meeting ba kham he ban ai ka decision kata ka point ka ba na kalyang